Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka Hanyu Trap Integrated Territorial Organization sengkme mentang sengi ka khande tarik no pra arjar pesau hagajing lam u President Rangba u Badon Bok Dekhar kalalet biang shaka office u Directorate of Mineral Resources ban bud dian hagbede bagajing ja ka dorkhas baka seng kala ujor halor ka chalan doyong ka seng kala bu e ka dorkhas man hagar phnyo tarik urumpang arjar pesau shakatika tanat halor ka jingbom soi NOC u Director katika tanat shakinong chalan doyong Hangani ke jilet kendo ke seng kalalap ba uba pedang ya kene kador khas uladap syong thaj nakakam bat kalapen bitaru ya ke seng namarwat kador khas ba ke seng kalabu ru kam don shu hagaji kran bat kilap pathai khobor uba don bok dekhar president ke seng ula keno ba kadon ke aka shalendat halor ke jingja jong kador khas balabu ke seng ha office DMR dak ba ula benrap ru nakajing syong thaj u director syong thaj lut ki kam ki jam Kan sepen mau kene ke sithi ngibu ha ka arpnyo tarik benai ba ar cara pusat kene ke jinglik bu sithi jungi hatu kopor kade hadien ba kidon kini ki ba apply lane kita ki bedat ki badai ban yo ndrei kim yo ya kata ka chalan nomor gi hab yo ya kata ka NOC ba ya kata ka NOC hab sign do director oi kata ki la kubur ba so phla pat menta ka sini ba kani kamdan hapo file ki claim put up ha file ke jongki ka bos pau shai ba kumba ki pat ba kila ujor hangi kadon sisa ke jing jersey hang ne hapo office katangan kan ba shai lum kumta kumno director usong ja son ba file apa dengi kli kumenta shubon bok wi kendo deputy director ni kendang lot ki file ndala dap kendang ni lab ba kamdon re kaneka jing kopling ke jongi ka ba pen isai ba kadon sisa kata ka high level ke badang haban siu ni baling ya haban alej kunta namar baki penja e ka file urjin ba nakija dang menta ka sin ru kila put up yang e ka file te ni wan ru ban banyakran ni kan ni ba balai kaja bas ko ru hadian dengan lagi ba kila wan kita kila mi kita ki kali du yang kila i menta kila sang banyak te ngi haga jung sung kyang i ko ban tip ba ki don chalan na em la kim don chalan te halor kata ni wad di ketendrai ndala wad di ketendrai ni wan hang ne ki ong ho la isu kita ke chalan te kam lele ke bah palat la de kiai kum ke chalan nomor ba urit uria ru undon kam shuban entry ta kata high level ke balong excessive amount la ne ka jing he jing kita te ki wad urit uria ru la ban khayu tau doyong leng ba ke chalan te henrei ban ong pas ba la de ki don sha kata ba kila hadian ba kila apply te ki kot kisla kila yo e ta ka kila de sewi ki tax ba per la de pimyo ay kata ka NOC subha yigini ki ba la apply ka ne ka bet wan jaka sangin yale langin peji kita ki officer ki balik kim soy pat ke kita ki high level barang haban sewi kata ka san la ne ka shpula ki de ki ba kin se balihin sewi yu taw high level ru de wai pat la da ki dang yai pene te sayama cha surok nomor baro iskatahi u duyong u de hi jong pai ba pat skoi ru ya ka revenue jong kaster hiru de benyo tala di kila tam ban ser haben ya tam lang he namar ba tin kta ya ka yo ko kot jong ke jelahi minum sha da lele ru pat sesien ngi nongi keno ba ka don ke jeng bam sap ke besar kai lengba u director ke barem lum kunta kaneka memo jongi kerja hiru bat kini ke bayaj ya ke bamentaru ngila kali ba nila ya wat jumur halor ya kata ka mining nila ipri syai ba wat sarkar ru sang penbe ba bahkan salat kan sela indra ya ka mining kan seslam ba par sa skowi ru nakaliang ko jongki kala ele he ban tap nya kang ba kadon ling ba tau kyo art ko kang shen nila labi effect chalan adu kan no nila ban tap nya wat lat kataru nila kaliang kaseng to ko din sami no hi smadan lada ka sarkar nginbu ikan ke ultimatum hadu ustam thamai ada kimla ban pembek ada kimla ban long sincere haga kam ka jongki te hakawi gas ni haunus nam thamai niman se ni haban shong nam huni apo office man ya clarity kababya ya katare ke engin sapet hadu undala mi shaus nam ar hajar arpsan kumbu usnam thamai wan kurkom trai rukan wan ka bathamai pat ngin penboru ya ka sarkar kumno bakan long sincere hakilenti ke jongki nai tahi boleh shibon 1000 ngo gi pat ba sumbah pe ngot kandiat ko ma phle no ba sang thai director ka ka file ka ja na kalyang jong phi ka sem nya sim am kanu ka senjam le siban lap kata ke ngoi phi hadian bekerja ka to file hp mentai kla receive yang ya kan ka ba arsiap kila zurok no kani te to ngin ai la de ki mo nomor baro hiu brio bakla
bro hi shekdon kita kinis place hani hantai yo le se ular ko ong ngai phi mo te hatu ko por jong tei ulong kum to yo uni ulong sensar namar ngim yo kan do uni director ba thama ngim phat te bi ngim dai perlok hero te ap ngim ap sha ka to kan ne por te lada kamban ka reply hagi ka to kan nesni mentali ya ba mentaus na mi te ngim la shu hi ban ya kan namar kan sawan na shuti kum ne mtai tingin ap husnam thmai lada kamdon kano ka green signal te kumbang oi phi in wan shong sundan hani bangin yo ika juba pe namar kila kwa ban le drama ngile ki ba krem haban ya le drama la ko sarkar hi bok kwa ban la ngilap ba kadon kti lengba kita gi high level kin se tungko mau jam kumoi kila i tungko hagisnam la kejingwan jungi tak sini yang hito central body halor kejing budin ya ka memo ke ba ngilap phan do ar phunyu trik bena ba ar zat phosau ti kejing kendo jingi menta ngimla ban ni imdan ni director i kendo yai deputy director i sar khaluki ti ko pen singa lungo yang ikum gaseng mentak sengi hagajing kendo jungi bat kini ki deputy director kalong ba i director barim mo i bala song thai i pd sangma imat i song thai i wan ra bat ka i ralang bat ka memernam bangi labu ndu benai ba ar jong tapsna ti andala ki check ki file kamdon kan si kam kala miss ki trai yole se ula ralang bat ka memo jongi ti kaba kongsan ai jingkwan jongi tak singi lembat bundin ni pat ba ni panjik pensai naka director of mineral resources halor ka revise comprehensive plan hajing dai ba ka jing shalan dan ni ka jing auction ya udeu yang bala depti sha ka coal india limited tin mar ba hakin ni ki singi nilai i ka jing sedang ban shalan ya udeu yang ti ni kwa ru ban tim na ka liang ke department ba hadu kini ki jing shalan ya udeu yang ka jing sedang ka jing shalan udeu yang ka legal lan ni ka illegal mar don ki try par deu yang ki ba one complaint singi kum keseng ki ong ba hadin be kila depsiu ya kita ki royalty ki ses ke GST kum tater ki dangdon pat siki ke jingsiu ko ba unofficial mo kam dei official ka dei unofficial ti ngi kwa ban wat jingtip wat bani ahlor kani ka i kata ke jingsiu nolor bala depsiu ya ka ki formalities badai ban siu kum ka ki bala bu kindon bala bu sarkar ti sekawi ngi phala ba kini ki benai bala dem kadon ka jing shalan de yong ka ba si hajar lais pak kandai po ar metric ton sha Bangladesh lengba ke Ciregaon Borsara Andre ngilap ma yakin ki chalan donro ki ba transport ki yakin ke chalan ki bayat lengba ke Dauki route ke balong against ke bal violate yakin ka comprehensive plan ti kum ki ke ibra khoi ni nim sngau tanat ban ni nim sngau hun yakin ke jing le jong ke sarkar but ngiram hun hero ke ba ki batai ngi hanai ki su verbally hanai ngin yai bodin ngin yai ti tenrai e ban lap ki sha bat kham tam ya kini ki ya kita ki jingsiu ki ba ki try par ki bawa ka kata ya ki yok ka kot ki jongki nomor ba kum ki try do yong ki don ka ki de ban siu tang kita ki ses royalty bat ka GST hanai kadan pat skawi ka tax ka ba ki bamla ban tip manu kita ki basim ya kata-kata yole se kita ki beri ujung ke sarkar bagi kita ki khot ki high level ya kita imla ban tip yole se kita ki high level te ngaliang jongi sisinton ni dawa bat sarkar ni pandrem jor ya ka high level culture yang government but lada ka sarkar kadang ya kiteng ban praktis ya ka high level culture ni kong besang man se hab hier biang samadan sesin ban peni coba ba ni dan bat ba bat Ichmil tiru pai ba ya trilang ban ni kadang bengin la ban rat khong kini ke jing jersey apok ke jala jungi ba ni khmi linti ba ka jing trilang ke jing ai mensim jong pai ba jong kabrin hutrep ya kaseng jungi ngila ban ya ji khamat ban telun ni kam ban ai ji skri ke paka ban rat khong kini ke jing jersey ke jing bamsap ki kambe an apok ke jala jungi hi bro boy Sabai dai bo ni officer ba ya ke pementahi kinu ki try doyong try par doyong ki bawan ban apply ya ki mineral transport chalan ki issue lada ki taki NOC ki biang lain no stang kitu ki bom don kita ki NOC kimbat issue ya ki chalan andre kat kum ka jing ong joki na liang department ba kinu ki apply ki chalan ki ba don ki NOC ki formalities ki documents ki ba kat kum ka jing don kam
Ti kin kila isu hi kecalan.